ต่อสัชเซียนปัดหากันในกเมดยายงูอยู่เบลยอุบลายลำเบียงอย่างงี้บางยันละบันดอนหากันในกยิงกับกันตังกโจบางยันยอยากบันวันคิวนักเวกาเมดจงกัสงีบาอาร์ชะกเวปัดนักบันตาบางยันยอบันวันหังเนบันรวยบันยารอบันเป็นดอนบุรอมอยู่เบลยบันวันบันจวยบันขอดกระปาดบันยาทุเอายากิจิงบัดยากิจิงยากันโดหากันยาจิงยาเลนตีกับมันลักษณีบัดคำตามหาบางวันหังเนงีวันโรบันสงับยากเตียนกระจงเบลัยกะกับเอาเบลัยอุดังดอนบันเครนชุชุนักบันตาจงอาบัดจงพีอีเวย์ไปเวย์มันลักษณีงิสเงาตนัดบันเป็ดยากิคูบอร์มันลักษณะงี้พลียกับโมบายโฟนจงีไลเซนเซาเซนชิพาวเซนซันพาวเซนชิสปาเซนชิสงี้พลียกับโมบายโฟนจงีฮันไรกับจิงกลีกับลองกัดโนเซนบางงี้พลียากันเนกักเตียนกับจงเบลัยบางเงินชิมยากาบันเพลดยากันเนกักเตียนกับจงเบลัยบันพูเลยากาhaba pi pule haba pi pelit ngamut banong haba pi pli ya ka mobile phone jong pi pin yo isibon ki ai ki ban pen bernya ban penlot ya ka por ka jong pi hanrai ha ka bakot myo ai ro am kan nam pen mentoi ai ro am ya pi ten rai kan ni ka tien ka jong belai haba pi pelit bat pule ya ka pen syam ya ka jing bang ya ka jing sngam pen syam ya ka jing tengen bat ya ka jing jathaj ka man sem pen syam ro ya ka bor ka ba phla ka ba ublai ula persat man sem ngitip ya kata ki jing tho baro ki long ki bala persat man sem da ublai tiha pangi pule ya kini ki jing tho bala persat mensem ki per na ki lak bat ki paulak bat ki klor ki kot jong kane ka perthai ki jing tho jong kane ka perthai mdon bala banenu jor omdon ka weiro ka kot ha ka perthai ne yo hisham ka bala persat mensem da ublai omdan kakot niam jong ki niam Hindu lane Muslim lane kiwei ki jat niam ngindam syam baki dei ki kot bala persat mensem ki jing tho bala persat mensem handrai kan ne kak tien ke jong belai kadai ke jing tho bala persat mensem da u belai pikan mau hakapor ka bau belai uladep ban thau yo adam lalu mantau ya ubriu ulawan dur katkum kadur ka bau belai lada tau henry ka wei ka long ba ubriu dan jing em ti ublai ule kumno u persat mensem na kitliu komot bat dei hangta ba ublai ula persat mensem u adam lane uta ubriu ba ublai ula tau usakalalong ujing tau ba em tena tikinero ki jingtho na gaktien jong belai ki sakalalong ki ba em namar la persat mensem da ublai bat dei namar ba kilong ki jingtho ki ba em na kata kadau ki sapriang ki roy ki yar bat ki par keleng omdon bala ban penduk no bat omdon kinong syun ki bala ban rat dengkong lani ban penjak ya geneka ktien ke jong belai nang nena sela perthai rekat banang persyang ban lek kumta kanang roy bat kanang sapriang keleng ki jaka kata geneka jing kordor jong ka ktien ke jong belai tongin yai pule yaka ngin yai puson yaka mdei tang hang ne ha ka bible study hanrai ha ka jing em ka marwe shimat bat hangno ka jaka ka bangidon ngin ken mau ban yai puson ya ka ktien ka jong belai
Te mentah kenika me tongin ya betengno ya kenika subjek, bat ngin ya penkut ya kenika subjek, kajing ngap jar ublay. Ngin ya penkut mentah kamet kanang bangin nang yo ban ya keren sareki wei patro gi subjek. Kenika tayo baladam ngila ya keren ya katoka point ngin le akumno haba ublay us ngap jar. Habang yo jubab ai habang duai habang kot kerpat omdon jingkela ai kabaning kong ngila ya keren ngidon kamban yit bahaya lade yo bakadon ka ai ka ublay sngo bahaya ngi ladaga don ka pop ladaga don ka ai ka bangila persya yo ublay kata gede gabak hanglat manginam yo jubab kabar ngila ya keren ngidei ban yai ap kermen hau lada ja nelong kumno ro kabalai ngila ya keren ngidei ro ban ken mau bau blei udon laka jong kapor ublei ule ya ki ai baro kat kum kapor kaco tementa ngin ya keren no ya ka jing penkot tho anto jing penkot ngin ya keren ya kenika jing penkot tongin tho kumne kidkhot bible ki bangi dei ban ken ma kidkhot bible ki ba ngi dei ban ken ma khnang bakan long ka jingkershan yangi nang bakan long ka jingkershan yangi nang bakan long ka jingkershan yangi habangi sngow bau belai usngap ja habangi sngow ba ublay usngap jan to ha kane ka jing penkot ngin ya keren lani ngin ya pet katto katne kidkhot nakaktin ke jong belay ngin nam ya keren shibon henrei ngan kedeu tang san teli ki benta nakaktin ke jong belay ki bangi dei ban ken mau habaka don kapor ka bangi kendu haga jingem jongi bangi ngau bau belai kumba yo ngau ya ka jing duai jongi ngi pai bat ngi yo i ba don jing kela ai kumba ublai syamla jubab ya ka jing duai bat usus ngap jar tengin ya pet yakineki santeli ge benta ge bangan kedeu nakaktin ke jong belai bat ngin ken mau yakini ki dekat kilong kabor piken mau ujisu haba uyale bat usaitan syam la yale dakaktin dakajing la lane dakajing tip la jong ban pen pai ne ayo saitan la pen shoy o hakari klau haba usaitan ula ong yo jisu ban pen kelak pu ya ki mau ujisu la jubab ya ka ka balak dep tho haga testament barim bom tangda uk puhi ba on ubreu pi ujisu ong la tho pin syam maka testament barim ya kita ki kentin pi ujisu pendan kam da kaktin ka jong belai usaitan upen shoy yau jisu ong ba ladame penhap me no nang te na jerong jong ka temple seti sapa ublain sa hukum gi angel kin wan ra ya me ba men saw men hap amadan mo ujisu jubab komno men tenjo yo try ba ublai jong me kadon haga bible latho kacing ben shoy ga balai Syaitan ya lam syata shalor lom bajrong bat upen ki hima barok khoj nangta usaitan ong ladama memanedem yanga kine barok kinlong ki chong me ngan aya me
ông syaitan yu Giêsu đấy nào tiểu Giêsu jubab kom no uang la tho men mane tang yo trai bau belai chong me batang ya uhi men syakri pi iban job yo syaitan namar kata dan kam bansat nang ne nakaktien ka chong belai lagi wan ki jing pen syai ha ka jing em lagi wan ki jing penok men sem lagi wan ki jing artaten sat ia ki jing tho nakaktien ka chong belai ngapule syapang u Richard Wambran wei naki missionary ki bala syak le ben palat hado kata-kata la set yo haka bendi ka basir kai ba ka ba kap ngia ba kadon kapor bagi set yo highway bendi iba kap ngia ba bala sa daki prek ki ban nep ba barok saudong ban syong ro kila dung kita ki prek namar tangkat ban long ban yeng la set yo takajaka kabadum henrei u yethu bad uang bahaga bakum kata kapor kaba kershan bor yang akalong ki dekhot bible ki bangala don lupa ga dok no chonga sngap om yo sho ban bat ya ka bible hakakti henrei ka bible kaktin jong belai kala don ga dok no tengin ya pej haga negamet ki don ki por ki bangi mat namar kata ya ki jing ya kendo haga jing em ki bangi ngau si ngi no men sem ngi khuslai ngi ngau long marwe ngi ngau kenja ngi ngau tamang bat habangi duai ro ngi yo i komba ubelai ngap jar tengin ya pej ya kini ki khan to kabaning kong ngin ya pej naga sam sau pon riu ka basipel sam sau pon riu ka dekhot ka basipel tangin ken mau ya gane ka sam ka basau phon rio ka dekhot ka basipel tangin ya pule ya gane ka jingrwai sam ka baong komne to ngap bat to tep to ngap bat to tep bangalong ublei manga sim syatang itu kenten tos ngap bat to tep bangalong ublei manga ngap hakap hareng labu ye kini ki kenten be still and know that I am God be still long jai wat ki jingmut wat kelumar wat syeptin be still long jar ngap wat nem kelumar wat nem ki syarum syaneng wat nem long panik be still tos ngap batut tep bangalong ubelai yano ngi syakari yano ngi duai ngi dai ban ken mau ya kata mo tila ngi syakari ya ubelai ubaong ngalong ubangalong ken mau em haba Moses ukeli yo ubelai uang ladang alek sikikon Israel kin sakeli yang kai ka kerteng jong uta ubelai ubala hukum yame bamen yalam yangi bangin mikno na Egypt kai ka kerteng jong ta ubelai jong me balai ki kon Israel ki habban keli kata ka jingkeli namar ha Egypt bon palat ki belai dena tedei namar kata u Moses ula keli yo ubelai lada ki kon Israel ki keli ka kerteng jong me ngan ong kumno ubelai ula jawab uang ngalong ubang ngalong kata gade ke kerteng jonga te hangne haga sam sau pun reuro khat basip he ublai ong tos ngap bato tep ba ngalong ublai balai phiki jingmot balai phiklomar khale balai pis ngau jenjar ngau leng as ngau pisang kaman se pila duai em hanga pila ngej em hanga pila khot kerpat em hanga
Dia apabila ngek, apabila duai bila kot kerpat, be still, long jai. Batu tepro bangalong ublay. Balay uang tutep bangalong ublay. Balay uang kumta. Umut banong tutep baom don kabomla batnga. Namar bangalong ublay. Ngalong ubakrau, ngalong badon bor. Don te kabomla batnga tip lot. Bangalong ublay, tutip bangalong ublay. Kamot ro tutip banga tip lot. Syapang jong pi bat ki ai baro. Ngalong ublay, kamot ro bangabat ya ki ai hagileng hok ti ki jonga. Ngasen syar ngapenyat ngayalam. Bat kumta terter. Pi kene kekenten. Be still, tos ngap. Haka Hebrew ki pendon kam da kekenten. R-A-P-H-A-H Rapha. Lani Rapha. Haka keten Hebrew ki pendon kam da gato kekenten. Ya ini kenten tos ngap. Lane be still. Kapamot ladaan penkelasyak kapareng. Kaneka kentin rapha kamot let go. Pelat no naibat so. Lada pidon gijing koslai, lada pidon gijing sngosi, lada pidon gijing kiajing mot pelat no. Naibat so ya kita. Sakawai pat kajing mot. To cease striving. Banam ya kelumar jingmut syuk ban ya kesat. Banam ya kelumar jingmut syuk ban ya penjenjar ya lade hakitu ki ai kiba piak saja hakan ka jing em ki jing kiba piak kendo bat kum ta terter. Kabamot ro to relax. Ban penjat haj ya lade. Ban penjai ya lade. Te ublay hang ne uong. Tolong kiba jai. Long jai. Naiki jingmot jing berkat. Penjat haj ialah de. Pelait no ya kitu. Kijing bat kijong pi kiba pi bat ya kijing snosi ya kijing kuslai ya kijing dum ya kijing artatin. Pelait no ya kitu. Ai bangan sensyar ngan penyaj manga. Namar ngalong ublay. Tangin kan mau ya kata. Kadai ka jingkot ka ba ublay ukot yangi. Bangin sange no ban persyang ban yale da kabor lecong. Namar ngitip bakat ma kadai ka jong ublay. Kan mau ba? The battle belongs to the Lord. Katma kadai ka jong ublay. Rei ka bangidon kam kalong bangin syania bat ai tilot hao. Te kan mau ya kato ka dekat sam south honreu dekat basipel. Lada ja bawan ki ba kum kita ki jing snau ki ba wan ban penduk bor ya fi. Wat kelet ya kato ka dekat ba ublay uang tos ngap kamot wat nem kelumar long jai bat to kan mau to tip lane token mau bangalong ublay. Tangin ya poi syakabaan. Kawai pat kabangi don ban ya keren. Isaya saupuwe kabashipel. Isaya saupuwe kabashipel. Don na pereng jong pile se ke bala ju pule bat ki bala lendet ro ya kaneka dekat saupuwe kabashipel. Hang ne ngipule ya kini ki kenten. To wat syap ting me. Lasdang ya gane ka dekat da ka kenten ka bang to wat syap ting me. Namar ngalong rengkat bat me. Wat ngau ma. Namar ngalong ublay jong me. Ngan pensyat bor ya me. Hoj ngan yarap ya me. Hoj ngan kersyan ya me.
dakakti kamon ka hok jonga pule bat penlek jingmot bat pule ro bon se pet bah yaki kentin ki badon ka to ka dekat to wat shep ting me kali ala de balai Ukraine yaki ni ki kentin yaki kon Israel wat shep ting balai wong lada menta pielek jinglek bat nga nuksa pempat jupoi syakata kajaka nga ubala jupoi anda haba kepor menmet kalawan lek se yok piela snau syepting namar ba pempat jupoi menno nga ubala poi ngatip baha bagade gajaka kabasngan bat ngatip baha ya kalentin adong sedang ngatip lot pi piela syepting telarang nga ong ya pi wat syepting kamot ayu kamot ba nga ngalatip ti kena bakalong kabasngan kamdon gano gajingma banga saong ya pi wat syepting dena pi ki kami hagapor menit ki kon don hateng tang ban mi habar kimnot pitep pi ki kami pitep bamdan kano ka jingma kampat dei kapor kaba enda don jingma piong da kabas ngaus kem kilet wat syepting balai pinut ban ong wat syepting namar pi latip ti kena bakam don ke kabama haba ublay ong ya pi wat syepting kamot ulatip ti kena bakam don ke kabama te wat nam syepting namar kata wat syepting me lem namar ngalong rengkat bat me wat ngau ma wat ngau kyo wat ngau syirkai namar ngalong ublay jong me ublay ukam kalong ke gabas ngau tenat upen scam daladehi ya laki jong ki kon ki balasus pa ke jawaban ong ngalong ublay jong me ta perkhat bah lada menta ublay ong ya pi ngalong ublay jong pa ha ngalong ublay jong me katno ka jing snow scam katno ka ai ka jing tengen hagaban se lada pi yo snow ba ublay pim yo snow ya ka sor jong blay ndai pi pule ka bible pi yo snow ba ublay keren leng ba ka bible ba wong ya pi ba pi long ba ulong ublay jong pi sngap tenang ta uong syo kumno ngan pensyat bor yame kidon ge por ge bangi telat kidon ge por ge bangi nok mensem ukular bad uong ngan pensyat bor wat nam khuslai ngan yarap yame ukular ban yarap hagipor ge bangimla hagipor ge bangimtip ukular uong ngan yarap udon unong yarap aingo yo ublay bangim long marwe udon unong yarap lem batngi nang tawong haot ngan kersyan yame dakakti kamon ka hok jonga ngan kersyan ngan nam ailat bamen kelon bat men nam kelon dalai ruem naman ngan kersyan manga yame katu ka dikhot kade ka ba phi hap ban ken mau lada jia ba phi hap ban ya lenti leng bagi jing sngau no men sem ken mau no nado mentakame tongin ya pule sekan khot sagawe kabalai kani kabalai ngin ya pek naga jingruai sngau sen e jingruai sngau sen e mano bala tho ya kani ke jingruai sngau sen e u lai lendong dekat arfusan arfundre ka jingruai sngau sen e ka de ka bala tho da u Jeremiah
Kadai kabala tho da u Jeremiah. Kadon ro marsen dep u Jeremiah. Kadon kane ka jingruai ngau sen ai. Hang ne ha ka jingruai ngau sen ai kalenong ka balai. Dekot ba arpusan bat arpun reu ngipule kini ki kenten. Utrai ulong ubabha ya kita kiba ap kermen hau. Ya kata kamen sim kabawat ya o. What kelet? Lada usaitan wan bat ong empoi shano. Pila duai la slam. Pila yai sya kato. Pila yai le cigijingnya seng. Pila pule ka Bible. Pila le ka mon jong belai. Usaitan wan badu ong empoi shano. Kamen toi bantuai. Nai duai syuk. Paidin no. Andrei. Pin kan mau ya kini ki kentin utrai ulong ubabha ya kita ki baap kermen ho ya kata kamen sim kabawat ya o compare wat lada ngam yo jubab compare wat lada ublay ngap jar henrei ublay ulong babha ngatip ba ulong babha ngan yai ap kermen ngan yai wat ya ka khamat jo kadikhat ka ba arfun reu ka ong kabha ya ubriu baun kermen bat baun ap jar ya ka jing pen em ka jong trai kabha ya ubriu baun yai ap kermen pi ya kane ka kitab jing ruai ngau sen ai u Jeremiah u tho tang hadin kato kat nepor balasya pen pra balasya pen jot ka Jerusalem hakasnem sanspa prapun riu Pikan mau bala syak penjot la syak penpra ya ke Jerusalem bala ring merau sya Babylon sanspa prapen riu syau Kris bat hadin bala dep jia kumta u Jeremiah hadin tangkat to kat nepor kalak banlong de kita yau la neki benai la neki senam kendiat ula tho ya ke de jingruai ngau sen Jeremiah unang bahaban tho bat unang bahaban wanra ya ki baja hakata kapor ka jing syak penjot ka jing syak penpra ka Jerusalem kadau kalong namar u Jeremiah udayu eyewitness udayu bayo i dalaki jongki khamat wat kelet ya kata uyo i dalaki jongki khamat baki wan ki Babylon ki kerkot ya ka Jerusalem ba hadin jong kata ki thom ya ka nong ba Jerusalem ya ki kenro jong ka ba ya ka temple bat kumta terter te hadin jong kata ka jingja laring merau sya Babylon ki khon Israel ke lalong merau ha Babylon ha pedeng kata ka jinglong merau u Jeremiah u terwa ba u ya thu ya ki khon Israel ba kadang don ka jing kermen ngap mo kadang don ka jing kermen lada pai lada shanea lada wat yotra dei namar kata kadang utho gini ki kentin kabha yo ubriu baun ap kermen ban un ap jar ya ka jing pen em ka jotrai kan poi ka por haga ba utrai ba ublai un wan ban pelai sa sisen pat kilaya duai ki kon Israel hadin adalah syak ring merau kumta kilaya kendit benrio kat bompat jia kata ka jingja kisngau bakat makita mdan show dainam kisyong ha Jerusalem haga jing sok haga jing kemen haga jing dap kerhai ki ai baro kim sngau dan kam yo ublai anda habala jia kata ka jingja kum kata anda hala bahabala long merau hang taki sedang banuat yo ublai u Jeremiah u yatho yaki bakat don ka jing kermen lada wat yo belai compare wat lada ngau komba ublai ula jengai ki ken ro Jerusalem gila kelem baga tempel ro la penjot la penpra compare wat lada kala ja kala long haduk kataro kadon ka jingkermen ba ublai te syam la ngap jar nang tangin ya poi syakawai pat ka dekha haka testament ka batmai ni puleno Matias arpo pra dekat ba arpo kalenong ka ba arpo pra ka dekat ka ba arpo jong Matias
Kito kilain ki bakham syatrai. Shim ya kito kilain ki bakham syatrai. Hakmi ro ngalong rengkat bathi halakasngi hado gabawai kapertai. Ngalong rengkat bathi halakasngi hado gabawai kapertai. Tenamar kata-katau lada kadai bangin yaj leng bagi por ki ba ki jing tenjo ki jing sngau temang ki jing sngau kenca ngim dei ban no men suem ban do jing kermen tongin ken mau ya gini ki kenten ki ba utrai jisu uladep ban kular Matayos arpo pra ka ba arpeu hakmi ro ngalong rengkat bathi halakasngi hado ka ba wai no kapertai ngalong rengkat bathi ukular ia kajing don rengkat kajao te kaipat kajing kular ka bakham krau ban ya kata hato phikwa lane phisngau don kam ya kajing don rengkat jong belai kajing em jong phi wat hapdeng kijing ba phi dei ban ya leng ba hato phisngau don kam phisngau kordor ia kajing don rengkat ka jong belai kajing em jong phi hapdeng kijing giba pidai ban yaj leng ba ne piong ngadon ya kaspa ngadon ngabit ngabiang kajing em lada ublaim don rengkat ro kabiang yang nganget bangin khamje ya kajing don rengkat jong belai ha kajing em jongi wala dengi dei ban yaj leng ba kijing ha kajing em tongin kan mau ya katu kadikhat ro wat nam klet kan long kabor ya kajing yaj lenti jompi lada usaitan wan ban penok men sim ya pi ongko saitan hau mathaya selenong arpo pran khat ba arpel mem tip bau tra jisu lada kular uang ban long lem rengkat bat nga om dei tang menta bat lasyai lashi sngi lashi senam handrai uang hado ka bawai ka perthai mem kan mau ya kata mem tip ya kata bat anda haba pila ong kumta usaitan ularem kata gadi khot kaba donbor bah haba pisngau kumba ublei ula jingai badu ngap jar tangin ya poi she gadi khot kawai pat gadi khot kaba san kaba khaddo kaba ngan ayati nginam ya keren sibon pila ban senang wat hi rom pra lenong de khot arpo pra rom pra arpo pra tangin ya pule saya kene ka siti siginong rom kalenong ka pra ka dikhot ka arpo pra bat ngiyati pro baki ki baro ki atreilem ya kaban penbah ya kita gibaid ya ublai ya kita ken ya gibala khot kat bakum gajing temu jauh sengap bah bat ngiyati pro baki ki baro ki atreilem ya kaban penbah ya kita gibaid ya ublai ya kita ken ya gibala khot kat bakum kajing temu kajau upol utho seginong rom ban pen kan mau yaki baka jingyat lenti hangne hasla pertai kamdei ka basok ban long kristan kamdei ka basok utho akatu kalenong gaba katu ka bangi pule menta lara pipen na ka dekhot bakat pra u ongkum ne namar ngakhen bakita ki jing sya sitom ki jong ka perthai sngi ka bamenta kim long ai ruem ban yanu jor ban kata ka buram ka ban sapen pau hangi upol uyathu syapang yalade ye ki jing sya sitom ge ba uhab ban sya sitom na ka benta ka kerteng ga jau jisu na ka benta ba ula long kristan uhab ban sya sitom ye ki jing sya sitom ge ba bonjaj henrai upol uang ba kita ge jing sya sitom kim long ai ban yanu jor bat ka buram ka baap kan mau ti ka bangamut ban ong kalong upol upen kan mau yang ngi ro hagini kisngi baka jing em kristan kamdei ka jing em basok kadai ka bangi habban mat ye ki jing tenjo ngi habban mat ye ki jing
ngi habban mat ye ki jing pensyai ngi habban mat ya shibon ki ban penlong ya usaitan ba on shim kabu ban penno mensem ya phi ba phenam yo ya ka jing bha ka jong belai namar kata kadau ki don bon ki baong ba ublei yanga ki don bon ki baong ublei snap ya ki jing duai jonga ki don bon ki baong ba ublei isi usyon yanga kat kaba nga persyang ngala persyang ban le ka monjo henrei ublei usyon badu isi yang amjio ngau habang ngaduai ngajencar katne tongin ken mau naduk menta bat ngin ongko syaitan ka Bible kala keren syai ba ki ai barok ki atrelem ya kaban penbaha ladangi mat iki jing pang jing sitom ublei usya bangin pangin sitom naga benta ka jing baha jongi langi mat iki jing ya ke jing dok jing kerdo lane ya kano ka bangi ya kendo aga jing ublei usya bakan wanja naga benta ka jing baha jongi namar ladang ngisu sok ngisu sanbet ngisu yat lait loit lait lan bet ngin jengai na ublei bat ka bakot sedujok tenaga benta ka jing baha jongi ublei usya ya ki ai telada kawan ka jing no mensim happy ken mau no ya ka to ka dekhot ba peleng ngamat ya kini ki jing peleng ngamat ya kini ki jing jenjar kini ki jing le peleng naga benta ka jing baha ka jonga ublei don kapelan ya ka jing jonga haga jing pet jonga te ngayo ba kalong ka bas ngosi haga jing pet jonga te ngayo kalong kum ka jing syapen sitom kum ka punishment kabana ublei henrei penban peleng ublei udon la ka jong ka jing temu tedei namar kata kadau song ublei udang le ya la ka jong ka kam haga ba jar haka jing jong abat jong fi kaba mangi ngimtep henrei ublei sandor jar ya ka jing jong ki bangai kumta shania au blei wat haka por kaba dom tam kaba fisngau ba ka jing dom kawan bantap haka jing ka jong fi ngiladep ban ya pule hagi por baladep naga Genesis lenong basan pau dekat basipau ni pule ye kito ki kenten ki bau Joseph uang pi atmu ya ka basneo uang ye ki henmen jo pi atmu ya ka basneo henrei ublei utmu ye ki ki babha namar kata kadau ladangi mat ya kino ki jing aga jing wat nam do jing karman ublei don kapelan lengba kita ki jing bat ki jing ya kendo gi bangi ya kendo ka jing kalong bangi nang kham jan se ublei nginang kham ya o bat shane ao te tau blei on yarap yangi lengba kitu ki jing sisa gi bangi la yo ban ya keren bat lengba kan ka subject syapang ka jing ngap jar ublei ngin mi na kan ka yeng ka bakentang ka jo rengkat bat kini ki jing sisa kan mau no nang ne syakmat wat nam kelat nadu kato kaba nengkong kaba ngilaya keren menta bau belai wong tos ngap batu tip bangalong ublei be still and know that I am God ngalong ublei ngamdei ubriu ngamdei uai I am God ngalong ublei ngala aban le yaki barakat namar kata kadau don't panic wat juk kelumar wat juk jing mot long jai shania hanga bat kum to ter kitu khat pule lendet yaki kan long ka bor ya fi ublein kerku yangi ngin ya duai lang ha kan ka por swa bangin mi nang ne bangin lech salaki jong ki yeng ki sam rengkat ka jing dap ka ktien ka jong blei ha ga do not ka jongi ta tongin ya yang lang baro ngin ya duai lang